Kajing khub le ye ya pi wei ha ka kerteng ka pathiang tam Jesus Christ polong dong pan em jongi. Hatu pila ju perkhat ne em ban ai sha ublei ya ka buram ha ki liang baro jong kajing em. Hakane ka step nga kwa pan pen phai ya ki jing mut ju perkhat jong pi sha ka tien ka jong ublei. Nganget ba kan yarap yangi sikade ya bangin sngotu balei bangi don kam ban ai sha ublei ya kaburam baro bat hakiliang paro jong kajing em jongi kasiti upol skinong Filipi gal nong basau ka dekhot ka bar phau ko ang te ha ublei bat ukpa jongi long kaburam hala karta kini ki kentien penkut ki jong upol habo upol utho e ka sithi jong o sheki banget ki badon ha Filipi ka sithi kadei ka sithi ka upol utho kadei ka badap da ki jing aiman siem da ka jing sngongo par ki don ru ki jing hikai ki bakan jaman siem ki ba jelio par ki jing hikai ki badap da ka jing shisha but hakani ka jing tho ka jong upol yakani ka sithi ka jong u siginong Filipi ha ban pen kut no bat ha shwa ba un poi sakani ka dekhot ka ba ar pho ru upol upen pau ya ka jing sngongu ya ka balang ka badona Filipi ka bala kershan ya u leng ba ki jing ai ka balang Filipi ka kershan ya upol ha ki ba pun kiliang kapau ipopoditas ban sumari upol men bau dan yang bendi nang ta ka kaduai na ka benta ka balang kaduai nam ta upol bat ka bakhampau su kalong ba ka balang ka kersan de ki jing ai jongki sha upol ki ai ka pisa ki kersan kat bakila te upol pen pau ka jing sngongo ha shwa jong ne ka dekhot ka ba ar pho te kabasau tenat habangi phai pada ni kedekot ke bar pho kolong upol u ai ke buram shau blei habala pendap kita ke jing don kam ke jong open i ki banget kumno ba kataka kumno ba ka jing kerku kawan bat shano ba ka buram ka dei ban le open i banget kum ka jing hikai ba ka jing kerku baro kawan na ublei ho upol upen pau ka dekhot bakhat khandai Filipi sau khat khandai ko ong te ublei jonga un pendap ki jing kerdu jong pi baro kat bakum kata ka jing kan rai spa jong u haga buram ha ukris Jesu upol uyo i hang tu uker khupat ki bangai ki bala ai da ka ba upen i ki u hikai ki ba uta uba kerku ya ki banget ya Filipi bakin ai sho upol ke jing ai so ubha ke jong ki ban kersan upol de uta ke uban pendap ru ya ke jing kerdu jong ki banget ki badana Filipi kat kum kata ka jing kan raispa ka buram jong u wala da ka balang Filipi kam da de kata ka balang ka beruspa Henry ka de ka balang ka badap da ka jing it ban ai ban kersan kham tam u sakri jong blei u aposopol te upol u sakren ni tu kentien ong blei un pendap no ke jing kerdu ke jong pi kat kum ka jing kan respa jong te balai pengidon kamban ai ke buram sho blei balai bakane ka jing ai buram sho blei kalong ka bedon kam namar ba ki don ki por ba kum ki brio habayo ya ka spa habayo ya ka jing ko jing khia habayo ya habayo ya ka kerdan ya ka nam ka buram teng bon ki breu ki sim kredit halde lani ki sim buram halde te ka daw ko long boleh bangi don kamban ai sho blei ka buram namar baro ki jing don ki jongi baro ki jing kita ki jing la ki jongi la ka long ki jing don la ka spa ka phau la ka long ka bor la ka long ka jing ko jing khia wat kan ni ka ka bangiring bat penhiar man si amro kalong na ublei nang ta ka daw ngi don kamban ai ka buram sho ki bangai ja Filipi ki ai sho pol da ka do not baro e kata ka jing ai ge jong ki
kata kat bau pol udang ai kat baki bangai ja Filipi kidang ai hoi upur pol upen pau ke jing sungongo Henry ke bau pol udan ban hikayah ne kalong baki bangai ha Filipi ki ai ho pol ka dot nut baro wat ya kata ka baki ai ru upol usngo thu ba kawan na ublei de upol usngo thu ba de ublei bala kerku ya ki bangai ja Filipi bat yo pol ru kumjo na kata kadau abangi pet hakoi pat benta jong khatien jong play wadu Jacob uang haka city ke jong u Jacob kal nong badang kong khot bakhat nyo kong bakijing ai ba bha baro kijing ai ba janai baro kalong na jrong kabawan hiar na ukupa kijing shai jing ai ba bha baro kijing ai ba janai baro kawan na jrong kani gade kijing hikayah ngiro namar bon sien ngisiem bu rom halate bon sien kum ki briu ngi sngo bangi lahi ban yo e jing karku lahi ban yo e jing ko jing khia lahi ban yo ya kataka nam ka buram ka kardan Henry ngi klet no pat ba kita ki baro ki bangi don ki bangi la kade ka bawan no blai pat kani ka dekhot ka pen kan mau yang ngi ba ka buram baro kan lo shu blai pada baki briu ki pet yang ngi kin yo i bangi long kita ki briu ki bom shim la shim buram halade Henry ki bas ngongo pat ki ba ai buram hau blai kerku ye pi nang ini kijing puson ki bakan dian amen.